Seisian ki pedang sobhai pi, bagi khot sngewbha pi, shakri ke jing shakri ke jongi, bagi yok bang ni kalat, bagi mani yu blay, bagi penon burom ke kerteng ke jongu. Ka khot nginya shakri yu blay nginya e shashipor ke jong perthai, bagi phai shu, bagi lelet hak kechat ke jongu, bagi mani ye kerteng ke penon bor ke jongu. Kumta shopping ya chmat ngin pendam ke jing duai, bagi bro ke nalong sha ke jingya lam ke jong blay. To ngi duai. Yuana khmat jome ke try ban aingo eme ablay melong ublay halor ki barok ko try kan ran ho ngi em hakini ki sngi ki ba ki sngi ki jingele ko try yarap ingi be piwe kumno ko try bengin mat ya kata ka jing ke jome ko try penan kam ingi nam ta ka burom ka jome yarap ingi to dai bor mo me ingi be piwe tang Jisu pan amen showing in pois ko ke benta ban IT hai temen san jongi temen san el kurkalang ben yalam ingi man pulih nak tin jong blay bat ru hakajing dua ngi arwa ngi shimata man pendan buram e kerteng jong blay bat ngi mane yu de kisur jing rwai nya pha ji rwai ba lai spa nyu pusa ba lai spa prapo lai spa nyu pusa ba lai spa prapo the Lord sngewbha birthday Jisu jong dekat lot ki jing ya day Jisu jong kang birthday shong basa birthday klaung ba kencha tang Jisu ba shisha Jisu jonga wat pong men sim jonga Jisu jonga why no ki jing sngewbha birthday gelang gimar birthday banjon jing im jong ki lingkon kim pen dam jing lanon Jisu jonga ku blay rijing Pohkseh Jisu jonga dam no ko jing pabriu bariam yangang barok bangalain ki long ki jing bin yu Jisu te ngajin Jisu jongang barok bangalain ki long ki jing bin yu Jisu te ngajin Jisu jongang ini beteng yarwai menyerok iblay na mengesyam mata tu jurai ka sanspa nyopu prabat sanspa nyopu we mau try un kan mau sisai kari ke jungi mau pelaj kari ke jungi da ka jingma baro ni syam mata ni jurai ba sanspa nyopu pra sanspa nyopu we kin mau try ya kari KHASI kin ti ubarem baja Shon kamu hor Jehovah hakapateng badang sa try bamba
Yeng banda ya karina ka jing mang Gen mau ya kirim pe Kristan hapo ying po sem nang trei ai hakini ki persara ka umjer ka jing ai try nang trei bangin say ya kasap te bril te blay haki pateng ben reu baro milalong ka jakari ngin oms irla dum kalawe lada mi men long kasti try baba yeng banda ya karina ka jing ma try baba yeng banda ya karina ka jing ma Hashua mengenai cublai ke jing duai ngin yasa skor iki katu kan iki bentana ke tien ke jong blai ke bagak tien ke jong blai ke kren hapdeng jongi kaong kumni kasam ke bakandai pawai ublai ubake jakare jongi uta ubasyong hake jakare jong bahakle tam unyo yaine hapo ke jingka jong badon bor baro nganong sepang U Trai ulong ke jakare jonga bat ke kut jonga ublai jonga hau bangai syania nabon pelaj yame naga syang khawia jong reu jong nongriam bat naga jingyap klam bapen sneo untap yame dalagi sner badapo ki tap niang jong u men yori yeladi kajing sisya jong u kalong ke ste bakate ba Madam siap ting naga jing trem men met lemne au knam ba her men sngi naga jing yap klam ba ya haga badum lemne naga jing penjat ka ba penjat men sngi hasanda jong me si hajar ken kelan bat chi phau hajar ka ti ka mon jong me henrei ka nam wan hajan jong me tang dalagi khmat men khmi bat men yo I ya ka bainong jong ki bomman naba me atrai milong ke jakare jonga mela penlong ya ba khle tam ka jaka syong jong me karam ja ai ke besneu ya me lemne kanu ka jingyap them karam wan hajan ka yeng jan jong me nabaon hukum ya lagi angel sepang jong me ban sumar ya me kelenti jong me baro kenra ya me halaki kti bayo menchen thot leke gjat humau men yu halor sing ber sing po yau sing samla bari ubseng men yu raj hapo slajat namar baula bu ya laga jing hanga namar katangan penem yau ngan kentiu syajrong yau namar baula itho ya kerteng jonga un khot kerpat yanga ngaru ngan paik ten yau ha ka jinjar ngan long lem bat ngan pelaj yau ban ngan pendon burom yau ngan penhon yau dak bas lem kerta bangan pen I yau yala ka jeng penem ublai onda kerku ya pi baro ka bias ngau ya ka tien ka jong blai bau play uba ka jakare jongi ublai on kerku ngin ya lang sublai haga jing duai kat bangadang ya lam haga jing duai pai sublai haga bakum ka ne kapor
วัดเลงิมละบัญญัติลังกุมกับบัลังฮักเยงกะจองอุบเลยเห็นไรงิสงงอุบเลยอายิงอีกลานบางเงินย่อยกะจิงชักรีฮาลกิจองกิเยงกิเซมกิจองอีเงินอะไรเชื่อเลยฮักจิงด้วยอัตรายอุบเลยบุกป่าจองอีอุบหาปนังลองบักโวยกะกระเตงจองเมวันกะหิมาจองเมลองกะมอนจองเมฮักขันดาวรุกุมบาฮับนังงีดอนกูตรายฮักนักเยงกะบักันตังกะจองเมยากะบันเป็นเฮร์นังเนยากะจิงดวายบดิกะจิงกระปาดบันสงับยากะเตียนกะจองเมบันรวยยารอยะเมกุมกะบาลังอิลาดูบนตะลีกินิกิตายาวเงมเชมละบันยาลมลังฮักเยงกับกันตังกับจอมเมนามาร์กันกับจิงจ้ากับละวันยกับบังช็อปว่าแต่กับดูกันกับรีกับเอียดกับจองอีเล็งบาจองกันกับจิงปังโควิด-19 pandemic ตรายไปเอียดกับประเทศบารอกเวกับขญโยนามาร์กันกับจิงปังบันยิสงงอยามเล็งบาจองกินังสัญชาร์กับเมลาอายกับจิงสตานบันชายกิบเรียวบารอฮักรีบัดฮักิจัดบันเรียวบะเพรบันชองฮาลกิจองกิเยงกิเซมบันเรชีปอร์นักบันตาบกะเนกะขยังจิงปังคะเนกะคลำแกนำลาบันปอร์สเตตชักิเวปันกีปารามันเซมตรายเบยกันเนบารอกำลังกะจิงเปลลาดกะจอมเมกันเนบารอกำลังกะลาดจอมเมกุตรายบันยิสงงอยามเมกุตรายบวัดลังยิมลายบันยาดอนลังกุมตายกะเยงกะจองเมเห็นไรฮะละกะจองกะเยงกะเซมกะจองอียิสงงอยามเมตรายบันเมดอนริงกัดแลมบัดนี้ฮักกิจิงดวายมันเมดบันมันสเต็ปงิยอสงาวีกะบอร์กะจองเมกุกันรานตรายไปเยยักบะคุมกันเนกะปอร์นักเยงกับกันตังกับจองเมงีเป็นเฮร์ยกิจิงด้วยบัมเมนสงาวิสไนกูทรายบันขมีเอยาลากะจองกับบาลังกะจองเมกีปรามันเซมกีบลาไดบันโดนะยกิจิงชักรียกเยกันโดลังเฮนไรทรายนามารกะจิงเปลลาดกะจองเมงิยอยกบันสงับยกเตียนจองเมวัดฮับเดงกับกมกันเนกปอร์ทรายเบกิดันชิบอนกีปราบังกะเบยกะจองอีกีบลาไดบันมาดยกจิงเงาสียกจิงปังยกจิงหุสไลนามาร์กันยกจิงกับกิยกันโดเล็งบาจองกันยกจิงปังกับละวันบันเล็งช็อปกันยกรีกับเอียดกับจองอีกันราดบกอดอร์ฮักบกมกันยกปอร์งิสเงาบกิกจัดจองอีกิขญโยกิมันเสียมกิจองอีกิกันเดบันยมเต็บดากบังอีประคัดยกกับบันเจียยกลาชายลาชิสงีฮันไรกันราดงิสเงาโง่ยังไงบันเมมาลองอุบเลยจังอีอุบันเมไม่ขัดยังอีบันเรฮาเมอุบลังกะจักรเรจังอีบันฮับดันมาเมอาทรายกะตายกะจิงเป็นจัดกะนำลาบันรงฮักเยงกิเซมกิจังอีกะตายกะจิงเป็นจัดกะนำลาอีกบันเป็นตลัดยกะจิงเอ็ดกิจังอีฮันไรงิโยอีเป็นบันบัดเดยนักเนกะจิงเจียกูทรายบังอีเชมยกะจิงเชมมันเซมบังอีลาบันเอ็มบัดบันวันคำฮัจันฮักกิปอร์บารอฮาเมกุตรายเมลาปลัดยังอีนักจิงประคัดกิบบุญจัดเชพังกะจิงเอ็มฮันไรเมยรับยังอีทรายบันนักจิงเป็นตาจองกันกีเอกบักันจัดดองีกเล็ดเนาะชิปอร์ฮับังอีดอนยากบักคุมกันกะปอร์กับกระปังฮักกิซีมีอายยังอีกันตากับบุญบันดอนนักจัดจองเมกุตรายบันยสลักบัดเมกันรานงีดัดไว้อิสไนกูทรายบันเวงนอกยังกันจิงเชียบเตียงกับกี่คนจอมเมกิมลาบันเคลมดัสุคนอยู่นามารูเนวขยังจิงปังกี่ดอนกูทรายกี่บัสเงาสีก็มันเซมกับจองกีอย่ารับทรายบัดเอามันเซมจอมเมบันเวงนอกยังกันจิงเงาสีบันติบจานายบันเมมลองเพลย์อุปดานกิป
por jong jing snohkti bagi por jong jing khuslai ki por jong jing jinjar me dan hap deng jong kita namar trai be em long ublai wishisha nyat no trai ke bakom kita na ke jing perkhat ke jong ki na ke jing khuslai ke jong ki trai ke to ki badan hap deng jong ke jing pang ke ding sitam ngada dwai go kon rat ba men kenere la ke jong ke ti jong me ban pen khia ya ki met ban men sem badia rap ko trai bakin laban don hajan jame hakaba kom kini ki por bar hakaba kom kini ki sngi ki be henreng yo I pen ban ko trai badai hang ne ngi yo ban ya shem bat me khamba trai be nyas ngau ya me namar ba mem shimre no ki kon sweat ki rangli me pen dap ye ki jalan kam ke jongki lakem yo ye ka bam ka badi ka badai kom ba ki dai ban long haki por barok bela lik no henrei kon rat mem sha begin sha tangan me besam me pendap ker hai yaki ban ada dwai ku trai ka jo ka ketiga jame kan daya ya lamber ke yai don ringkat haki sngi ki barang wan kapor ka don ki ketiga jame ku trai nang dwai ku kon rat kom ki bangen tu is nei trai ban weng no yo no kunyang jingpang nagane ka ri ka bait ke jange nagari gen dia ka bait ke jange nagane ka perthai ke bala knyo ku trai bakri is hajar ki Pau hajar ki men sem ki la dai ban do na nagabada une kunyang jingpang ngadwai ko try men kar khu yi ki long yeng ki long sem ki la dai ban do no yi ki bet ki bathan ki jang ki pen tengen ye ki dalau jong men sem ba khu jame ku kan ran try be et nagabanta ki to ki badana pedeng jang ka jing semar ha ki hospital ki ba per ngadwai ko try pendan kam ye ki doctor bet ki nas barok ki nong ya rap ki ba ai ye ki jirap na ko ki nong pang ko try karku ya ki try baka bor kam long ka jongki henry ka bor ka long ka jong me ko try naman me long tang ma me unang pen khia ba shisha ubalaban pen khia janai ki jing pang barom don ka bam na bat me ablai hakita ki ba ye bakita ki ba wat yu ka khmat jome ko try kan rat ba yengi dwai na markata is nei ko try ba ko da pen khia no ya ki ta ki ba mat ya ki jing pang ya ki jing sitam kan mau ru ko kan rat ba ye ya ki nurse ba ki doctor ki kan thei ba chin rang baro ki nong trei jong ki hospital ki ba dai ban tur ha kamat ko try lagi la dai ban sha ya ki jing e ki don ring kat ko try ba ki jing siap ting namar kan ka jing pang han rai try ai ki ka men sem jong ka jing silur ba ki laban pendap ya ka kam ka kentang ka ba memala shane a ki ko kan rat ban kershan ban ya rap ki para men sem ban pen yo pat ya ki ka jing kat ka jing khia try ba kor da kerpang ya ki ko try nakano ka sneu baro bakata ka jing sneu kana mlaban gat ya ki ko try namar melong ka jakare ba ka kot bas kem ya ki ta ba shane a me ko try kan rat ba kor kan mawi ki to ba dan menta ka por jong ka quarantine ko try pendap ya ki ko kan rat ka jing sok ka jong men sem ba ko jame ya selok bat ki jar ko try ba ka ai ka sneu kana am jia ki henry kin yo iko try iba me don ringkat lembat ki kan rat me kularte ban long ringkat balagi jong ki brio ki jame hadu ka ba wai no jong ne ka pertai kan rat be me khot yang i ka ba kum kan ka por me ong to wananga pi baro ki ba thai ba khia ka jingket tengan pen jam dia pi try be ya ki jat chome ngi it haki jat chome ko try ngi shania namar ngem yo ka wei pat ka lat jong ka jingarap henry ka jingarap baro ba ki jingker ku ka ba bhatam ki wan na jirong na ka khet ka jingis nai ka jame try be ya ba kum ka ne ka por ngi dwai ru na ba ka yeng ka jong doctor silo ibala do na ya la ujang ubaye ubatan hat kari bat ka jaj ban reu ka do yo shakri ubalang ka jing mentai ya ka ban ya rap ki por yo ka jing pang ka ding sitam ndrai try ka ne baro ka lang ka man ka ba khot ka jame kar khu ki ba yeng ba sem baro ki ba dan ka jing dai ki ba jan ba du ko try ken yo ya ka jo ka jing sem ka ba tmai ba ken yo I ba don ma me ublai ubala ban ker ban da ba ya rap ya ki ko try ba ka no ka ba sneo
kanam wan na galong yeng galong sem ke jongki kan rat ba ye nak bagi nong trai jong Bethany hospital barong I dwai ya ke ji snai ke jame ko trai ker khu ye ki kan rat kin mat ye ki ngau singan na mar ba me don ringkan ker khu ko trai ka wei pa ke kerem pe Pakistan sa si sen ya ti ke ka por ko trai ki ti ke jame ben ker khu ro I lau jong shakri u jame I pastor ban ai ka khubor ka tien jame Sngi U Trai pendap yalau jong shakri dau mensem aku jame ko mamela pendan kam magi por baro kalau long ka jingker khu na ka par bangai kalau long ka jingker khu na ka balang na yai pendan kam magi ka jo ke Sngi U Trai na ka benda ka buram ke jame pendap yalau jong shakri jame dau mensem aku jame ku trai baka khubor ka bangin yo Sngi U Trai kan long ka khubor ka bawan na ka khet ke jingis nai ke jame banyat no ya ka jing snohkti ban nyat no ya ka jing kuslai ban pentingen ya ka bela do jing kermen barbana ya ka jing suk ka mensem leng ba joka tien ka ba mi no da ka sientor ka jome ublai snau ku kan rad ya ka ni jing duai ka jongi ni ngo ni dem ni pan ni kini baro ha ka kerteng ka jong utrai unang pedem ba ye jongi u Jisu Khrist amen. Blay shibun teman mesan, kaba pila yalami na ketien ke jong blay, but komjuru ki jing duai, tu blay un kurku ye pi, un ai bore pi, bapiru pinyo ikamet kapokoi bakia. Hakani ka por ngin lom no ki jing ai ngo ki jongi, haki yeng ki sem ki jongi, kum ka balangi don shibun ki kam man pendap kentup, ru ki kam le isnai ha kum kani ka por. Sngewbha man penpoi ki jing ai ngo ha ka senduk balabu yeng Solomon. Pilaban ai ru dekat cek lingba kita man san in charge haki dong ki jong pi lane pilaban should transfer bet hak ka account jong ka balang but ki bank details pinyo I hak ka screen ka jong pi bar hakani ka por nginyo sngo no ka jirai bekerpang kat bangidang lum yakini ki jing ai ngo man ka kerpa di ramba balang jongi WD chen in chem ka benta ka jong I Kat ngosuk haba pidon hakilong pimacheng suk mensin bapim pajute raiwan kijeng kala haba pidon hakithon Lay hardship Namar pim long marway Namar ublay jong kilo Long ublay jong kito Habadon ki jeng kdo Bedyaki Ublay hapor bakmen Long uju hapor jeng Ublay jong kasih Long ublay jong kami Keren syabhang jeng Habadon hakliar ulung Ki eki so Haba jing im kabe Haba poi piang shaki tor Jing ba jing yale Jing im ubreu kikta Ya jing la Namar ublay jong kilo Long ublay jong kito Habadon ki jeng kdo Bedyaki Ublay hapor bakmen Long uju hapor jeng
kasih long ublay jong kami namar ublay jong kilo long ru ublay jong kito habadon ki jing kdo bet yaki ublay hapor bakmen long uju hapor jing ublay jong kasih long ublay jong kami ublay jong kasih long ublay jong kami Kublai shibun ba chen ba tu blai unang kerkhu yapi ba unang penon kam yapi ke ega blai wai ka sap ba pin saki ka kerteng ka beran bor ke jong u tuingnya duai ban perketang ji aingu ke jongi yuan ahmat jome ko try ban aingu eme yuan ai ni jing ai berit tam jongi ko try ji sui pen kentang mame ko try ba kan long ke jing kerkhu ka balang ko try gedon shibun ki kam ban pentelun ko try kan ran yarap mame ko try ji sui ke jing ai ke jongi kerkhu yiwe piwe ko try ki bla no ke kti ke jing isne ke jongi ko try ji sui to sheme ka por nang sa teng ji sui pan amen ni ka por ngila pois ka por ka ba kentang bingin sha skor no na khtir ke jong blai Pensau ini pois tak benta ia ruai bidero blai na jirai balai spa nyem kendai balai spa kendai kendri balai spa nyem kendai balai spa kendai kendri Jaka kentang ba udon men sim nga kakwa ban chong ha senda uji su jing hi kai ba kor kanunganang Huslai bertengkem la pen wet lem lejing penjo pentron ha bawan jing pen choi ngalek chajaka kentang budon ha bawan jing pen choi ngalek chajaka kentang budon Haba mensim ka swai bater kong hapo sergil jong hu dan ka jingka tengen ba perngapat ompo leki basmu unang penim usong hajan kat banyi ya selok lang langan persyangam la ya tu ya kitin selok bakyang langat persyangam la ya tu ya kitin selok bakyang dan kaningatip ngaya tu la jingku selai bat jingting usah skor da ka jingit batyanga upen sngewbha Tarai Maya nga ondalong ulok ngarsap lada kren ya nga syapang ki pomban kijing le lada kren ya nga syapang ki pomban kijing le ba pintip ya ka jing bang jong ka jaka kentang U Trai lệch bắt chong ha jing ka Sngi U jong bat pinyo ker hai ha ba shabar pini na kata ka jing ke shembat yang ya kadur uken rat ban kin halati kin ma kin yang ya kadur uken rat ban kin halati kin ma kin yang ki pramai bi boro ki bapet yang ni program ki yang kisam jongpi bat ki wei pat ki perlok perjor na kanu no jaka ki don namar ki kam ki jam ki jongpi
Kamtam kitu kita nak khmat hari kasma persya ya uni khunyang jingpang COVID-19 pandemic ki doktor ki nurse bat ki wei pagi nong troi haknat kot kekhia nang ta ka sarkar bat ki nong troi ki jongka begitu barok ki badai ban don ki yeng nak ni hospital bancak suma nak jingpang jistom ki jongki begitu ki badan ka isolation ni basya quarantine ngai khublei yapi baro hagarteng kebadan bortang bujung trai bono pene be jongi u Jisu Khrist gua bonong bo blei u yapi utip ya ka jinglong hidan ha kabgum kan ka por bat usuma sukher sephang jongpi kalong ka jingdwai jonga bu blei badap dak jigi begini snai on yapi ya ka jing slur ba ka bor pendap begitu not jongpi da ka jing da ka jing isnai ba ka jing kermen ru ha kini gi sngi ki ba ek bangi ngi em kini khindiat sngi balek ki logi sngi ki ba shisha da ka banta jongi habangi ya lingba jong ki ki balaja ha ka nong ba jongi ha ka jala jongi ha ka rui ka jongi bat ha ka perthei hi Nagam ta jong ka jongi ka Balang Presbyterian Pohkseh nga pha ka jing snowlem sha ka yeng ka sem ka jong elite Dr. J Sailoren ta thiang kalau ka jing dawai ka jing bubulei on Krishan bori phi ona ka jing suk ka jing tengen ya phi habdeng ka ni kalenti ko phi ya lingba jong ka jing jo ka jing snowsi barangaj schem ba ka mensim ka jong I Dr. kadan mentah ka jing suk lembu trai jongi u Jisu Khrist kalong ka ba ban sngouthu ban shempang lut ban pensiong nya ye ki baja hak berthai ka jongi ha kini kisngi kalong ka ba ru ban shu pediang ye ki kemba kilong kamlong ka basuk ba ngin lat na gijing shapting na gijing ling namar ngimtip di kena ka banja ha bala shai bat ka bala hisngi gilai ji persang jong ka sarkar ji persang jong tan ko khia ban wat ilat kilenti ban pelat na jing wan rung na jing safriang jong ni knyang jing pang ha ka jala ka jongi kum gi bangai ngila duai ha khpa jongi bah beneng baun pelat ya ni ka jala jongi ya ka ni ka nongba ka jongi nanuh nyang jing pang reh bedeng jong kita baro ke jing sya kalong banu knyang jing pang ulio banrung sya ka jela jongi bat sya kanong ba ka jongi bat ngi hap pedang ya ki ai kumba ki kilong ha kabung ke por labanon sibung ke jing keli ke bangi keli hagi durut hagi mensie mujongi ne habangi kran ya khana hayeng hasem tri ko padong bagadi kamde ka por bangin keli sibon tane ke jing keli kham tam ada ke jing ada kita ke jing keli kilo ke jing keli ma keli ya ublei jongi banong shano ko blei medon balai ko try me sha bagini ki ginja balai ko try mem jubab ya ke jing tuai ke jongi don sibon ke jing sitom don sibon ke jing sngosi hagan ik berthai barka bang puson yakini ki lapan pha yanga sha ke kitab jong unatul pa habakuk uba lakli yakini ke jing kli how blel ding puli kal nong ban kong ki khot ar bat lai ulakli atrai slam katnu ngan perta batman sngap balai bamishukmi ya ke jingket kita ke long ke jingkeli ki ba ukli habo pet ya ke jinglong jingman jonggi sngi ke ba em habo balai ula jubab ya ke ni ke jingkeli jong habakuk uni uno te lupa ula dap daga jing lengo bat ke jing shayong balai namar
kajubab noble kalong kane ko Habakuk melalui ya kijing ya kijing le ya kijing tunjuk ki memeding ki badon hakari ringa ong hame baki sngi ki bandangwan kenlong susu ki bakhame palat banya ka bame mela ban mudur mela ban perkhat tangba ngam kwa ben sngono mensim namarah pedeng jogni ki gai boro ngalong manga uble kata kalau juba ubli ai yu Habakuk ngala puli ya ka Bible ban shem kumno uble ule habaki brio habaki jai ben rio ki phai shu ki yam ki ut nam ta ka jirap ka jo nga shem ka Bible bu uble udi uble uba penim uble uba pelat uble uba penkhia tangba ule ya kita baro hakapor jong katkum ka jing thmu ka jong bat kad ba uble umpat le ya ka ka ba thmu kibriu niki jat ban riu kide ban ya sha yigi jing ba ka jing le kide ban ya ya ka digalenti baru belai ukwa bakeni yaine skemru banap kermen ru hau ke history ke thu bagjai ben riu baro hak berthai hak bateng ben riu baro khaliban mat ya gijing le kawai hadin kawai pat nado kanem sniu kajingrang terkhong kijumai ki khlam ki thma kijing shlei ki eryong ki erngit bakalong beriu ban beriu kaldai ban syashitom ban sya egijing ru wat hakin oksun syar ki barunar ben oksun syar ki batrang snam namar jong kini ki kai ki ba ki jai ban riu kaldai ban yat lingba kaldan gejing shitom kaldan gejing jinjar kaldan gejing thangan kalau ke jing seliang kalau ke jalan tiling ba jong risiap jong riklau bar hateng wat lemba ka them jong serngiu jong ke jing yap ba habdeng jong kini kai borok ke jing sha kalong bau belai kam padon ka weiru ka sien bau ni belai ulas ngap jar kam simdan ka weiru ka sien bau belai ula e no marwe yaki beriu banyak berthai kaba ulat hau ngin syam bawat hakapor baki jaj ben riu bat ki beriu kile persya yu belai kile pop persya yu belai ki phai nan u ban mani yaki weipat ki belai kile yakaba ijli hakmat jong u kim sya skor yiktin jong u bat habdeng jong kita kipor ngin syam bu belai jong i udang pen pau yakaji sen jong u ong Habakuk wat hapedeng jong kajing bitar ublei udang penpau ya kajing senai ka jong ngai dia nak dikadau ba ujar maya uloong kalong na kajing senai U Trai ba shimla bam du yangi naba kajing susun jong kim du ong jarwai susun ki khot ka balai khot kalnong balai ka khot ka bar puar ngan ong ngakwa ki prabai ki perlo begin phai shakri kitab jong Isaya kal nang basau fulai khot iwei bat lai ki kitien ki ba ong kum ni wat septien namangala seus pa yame ngala khot yame da kerteng melong ujonga haba me ya lingba ki ngangan long lem bat me bat lingba ki wa kinam telep yame haba me ya lingba ka ding menom ing lim ka thilit ding kanam jilia yame mangalong U Trai ublei jong me kaba rang buson yang ni khot ngai santli kiai bo bulei ugwa babagan mau yangi ha kini kapur kabaning kong kilong gitu tien ki bo bulei ulong what shape tieng ya kini kitien what shape tieng la tho hado shispa lai sin ha ka Bible
Bada kain lang berkiwei bagi benta kiba lapan gam de kiwei bagi tien da bagi bakuren Jepang kajing khot jong ublei yangi bagi nom shep tieng dan kumba sans pasien ha ka Bible. Nganget bo ublei utip ba kajing shep tieng ketika wei na kajing long kiba la don lupa ha po jongi ha kajing mut jongi ha ka do no jongi badu blei usngau thu bha ya kata ublei usau thu bu tipru bangitan kam ya kajing penslur ke assurance na kaktin ka jong u na khat kajing snai ju man ka sngi bangim dan kam ban shep tieng na marbu ublei ulong ka jingrap ka bahajan habdeng jong jinjar ong ka sam sa fundi khot ka bandingkong barangai dei na ni ka daw bo ublei ula yai ong bun sien what shep tieng hak tien ka jong u unoroi sam wong shisha langa ya ru ka them ka sergeu ka jingyap nganam shep ting ka basniu na ba medan rangkat ma me bat nga u ding du bu shan du jong me ki pentengen yanga ngai players ngo ka jirwai jong Andre Crouch burwai tu jirwai through it all wong kumni if I never had a problem I wouldn't know that God could solve them. And I would never know what faith in God could do. But through it all, I've learned to trust in Jesus. And I've learned to trust in God. Through it all, I've learned to depend upon His word. Ladang ngam ya lingba jong kijing nganum tip bo blei ula ban pelat jangan ata kijing Dangam ya lingba jong kijing nganum la bacem phang hadu no baka nget ke jonga hoblei kan pelajanga hakiai ke boro ngalanang ban shania hau Jisu Khrist ngalanang ban shania hau blei jonga hakiai ke boro ngalanang ban shania hagaktien ka jong dengi ya lingba jong jin ja jong ji sitom wat lingba jong ka serngiu jong ka jingyap ru uni ublei jong ong ngadon rengkat bat pi ngolong uding do bu shan do jong pi kini gelong kitien ki ba kung kabar thai borok we idon gam bonyo sngo ngal ong mane kabas dang kamlang basok ban sngo thu ban sempang ban chong ne lut yaki ege ki baja hare kum ki bangai ni shu phai show ble haki ege borong ni phai show ble ni shania hau ble ni shania hakaktin ka jong nama ka sur ka bawan luk pa ka bawah meneng kolong what shep tieng anta ka banta ka baar na kani ka kolong kani what shep tieng namar ngalasiu spa yame ngangit ba ka jing shep tieng kade ka wei na ki atyar ki ba u syaitan u pendon kam ban penlong yang iki beriu ki badu jingkermen ban penlong yang ki beriu ki beret mensiem habangnya lingba jong jing bagi jing tenju jong jing im habala tap lup yang i da ka jing shep tieng bun sin ni arta tien wat ya jing ngai ka bangi don hau blei ni subam dan subaya rap yang i ni sngo kumba kiege baro kila kelal yang ru kani kala ja wa iksenran ki jong uji suru ong ting jong blei hadin jong jing yap ka jong baraswa bagi jesem yo Jisu uba lasa narpna dai nani da bak Bible ka ong ka ting blei ka ong namar ngala seus pa ya me ngitan kam banyak penkan mau tadi nakapor syakapor bau Jisu ulasa narpna ya gijing septing ki jongi ya gijing lang gijing bisa jongi ya gijing pang ya gijing snohkti jongi habula shim ya jaka jongi halor jong gading pna ngitan kam ban yit tadi banyu il di kebanging ilong ban berat lut ya kipop ki bahasa sno yangi ban berat ya kejing baman na kejing im jongi itan kamban le ya kata mentahi ngimdai ban boteng ngidai ban kelak bamut
ban dam akajat jong ajing fna ka jong Jisu Khrist ban penti kena bangi don ya ka Jisu baru belai jongi lemu trai jongi u Jisu Khrist basisien bangi langit dagadonut baro bala penim yangi bala sius pa yangi hang taken ngin snohkti syai kedar ba u setan la syu ban pen shep ti yangi ban bu setan la syu ban job yangi maka lo ki siya para bangai kum ki bangai hau try jengi Jisu Khrist uni ubala job lot ya bertai ubala job ya ka bor jong jeng yap ngim dei ban shep tieng namar ki jeng ki jele ki khlam bat ki wei kilong ka benta jong ja lenti jong ka jeng em habau unrai sam wong nganom tieng habang yat leng baga them ka serngiu jong ka jingyap ngai ju ong ya kata nak men sim ka basnoti kana bolamat ula shem ya ka jibun em ka jong utrai u bale utip u yo i hang nu fidon ha ka jeng dei badu ha ka ni ka por langa dei ban sko schem ka jing em ha pedeng jog ni ki baja ha ka berthai ngai dei ban penti kana bala sius pa nga ka benta ka balai o tin jo blai what shep ting nama ngala sius pa eme ngala khot ye me da kerteng me long ujonga ngala khot ye me da kerteng me long ujonga om don ka jingtip om don ka knowledge ka bakham khrau ban ya kane bakata ka long ka jingtip bo blai utip badu I thu yangi da ka kerteng badu ong yangi bangi long ki khon chen rang bat ki khon kan thai jong u bangi long ki khot jong ka long yeng ka long sem jong blai baru mit khot jong ka long yeng long sem uni blai bolong pa jongi utip lut ya ki ai baro saphang jongi ban mangiru kum ki khon ki jong u nge de ban tip nge de ban I thu yo blai jongi kum ba ulong Habang itip bulong ublay jongi, habang itip bulong pa o jongi, balengin septing, balengin kuslay. Uji Jisu ulong, kumni ngangalong uta u naplang berat bobha, tingai itu ya laki jong, barlai itu ya nga, da laki jong. Nang ta ok Jisu nama kata ong happy wat ku slaya la ka jing em ka ai phen bam le ka ai phen di lim ne ka met jong pi ka ai phen kup ka jing em kam long ka ba kham ko de ka jing bam ka met ru ya ka jan kup uno te na phi haba do ku slai ru u bala tentam shipro yela karen yang na lo jong shep tieng ni dang sa ka jing ku slai shibon ki bre ku slai shibon ki badok ki bakal do hipet hat tv hipet haling ba social media shibon ki bre ki karen ki kan tho kai ka banja lengba jong ni gisngi ka jing kerdo kan wan da jimon baku slai kun bon bo ike ba ma ki me ki jong ki bad ki wei ki jing don kam jong ka jing em bo try jongi u Jisu Khrist ong wat ku slai nginum la belai eru em nginum la bentang watang shipro ikarnya jongi da bangi ku slai ong Jisu kim jude arpisa iki artali ki semyeng hanrai na kita ka wei kam ha bakhan do klem pa jong phi waju nyu khli jong phi bro lanyo nama kata tu what shep tieng philong kham kor ya kisi bon kisem kini long tin bu blai le bu try jongi u Jisu Khrist wa begin yos ngau dan da ko par ko khubor ni so tikna takini ka wei bu blai uang anom eno ya phi ngan pendap ngan penbiang yak jeng kam jong phi bani ngu yu blai ba deng jong kini ki kam pasim dan kajing yap thangan mo blai upli yiki lat gelti le bagi bon ki blai snai bak sarkar ka badan barbar ki jimut ki jongka kumno ban page baki brio war hab deng jong kini ki jing tenjuk ma meding kenum sha ya kajing thangan ba ja kajing sliang ni pli we petros sanyo lotho dak ba bread halor jong u yak di guslai jong phi baro nama usumar sukher ma u shaphang jong phi habangi puli ini tin ki jong Jisu Khrist
U Jisu la kran ini ketien da ka jing I jong u da ka jing sosun ka jong u ka ba udon nam da ka perthai nam da ki brio ki bolawan ban penim bat khom ki nong bor ki jong Jisu Khrist u bele u khot yang iru bagi pen I yang ni ka juk ka jing I yang ka juk ka jing isnai segitu barok ki badon kam ha kum ni sngi ki bangi em ngala bagan mau ha ka jalan bakam swas pa ka bodo terasa kabong ngai I ya ka dur khmat jong u Jisu Khrist ha ka dur khmat jong itu ki beri go mat ya ka jing pang ba ka jing sitom ngala bagan mau ya ka Louis Adamson kaba la IT ya la ka jong ka jing em ba ya ki e bro ki ba ka don nak menta banjarat ki baduk ki bajenjar ki bamdan yang don sem bal ki bapang besitom hakasor atlanta jong kari mereka bak badwai man ka step kumne ko try ngatip medan sibon ban le hakani ka sngi tu pen sai nga ka try ya ka e bemekwa yang abangan le nak benta ka burom ka jong me ngam lah man pau ko jing sngosi ka mga don habang aphai shagi jing long jing man ki balaja hakano ba jongi ha kini ki sngi bat ki be ki benta jong kajelade kum kim lang salang kabagi kibabon langi ngong kibri ki basepting yo blay sibon ngi long ki banget how try buno bunim jongi u Jisu Khrist ngali ban sngo tho ba bolong ka jing khot ka jong blay ban iya ka jing iet ka jongi ban iya ka jing sngo tho jongi ya ka jing susun ai ka jongi ya ki bri ki bayat ling ba jongi sngi ki ba e ha kum kani ka por Kitu kita hadang jong isolation. Kitu kita sya quarantine. Ngilarong kam ban I ka jing I. Ba susun ai kitu. Kibala sya kata honi kunyang jing pang. Ngilarong kam ban I ka jing I. Ba susun ai ka jongi. Ba ka jing terlang jongi bat kitu ki bedan menta haknat ko yakya. Kiba IT ka jing em ka jongki nak benta ban em ki mesim kiba koridor. Ilan kampan iya ke jing iya bagi susun ai ke jong iya gitu ki bro ki ba jiran mentah pan biang ya gitu nang kam nadu ka bam ke di berki ipan ki bari ban kit jengkit ki bari ban mi ki yang ki sam ki jong ki kam le ka por bangi ban I da ka wai pat kadur ban pet da khamat ka ba iben ni ban penlong ki gum kitu ki brio ki ba ngim long su banyak ran ya khana ni ban ya ban yang lang kalau ngapor ka baki don kam sibon ai kajing sngo thu jongi ya kajing rap jongi ya kajing kershan lang jongi bat kajing penslur ka jongi habaki le ya kini ki ai boro nak benta kajing singan jongi nak benta banwan ra ya kajing kot jingkhia bat ka suk songsan habdeng juni ki por ki ba ya u Jisu ulawan syak perthai ulapan pau ya kajing e bini snai menta uladan hakti kajing pau beton bor boro ula I no hangi banget ban pau ya kajing e bini snai jong u syak perthai beton kam e ladam dai mangap no phi ban pau ya kata hang do ka perthai kanyu I ya ka dor habri kajing turai jong I u Jisu Khrist habang la so thu bau belai jongi udan rangkat bangi ulau noya rap jongi usu marsu kher jongi hakur kom gaba pela hakur kom gaba kerpang de hangta bangin snow thu pat ya kini khtin ki balat kho kumni hakani ka khot hapiyat lingba ki ngangan long lembat me ban la ki wa kenom telep ya me pamayat ling bakading menom ing lemne kathliding kanom jlia yame WhatsApp ting namangala seu spa yame ngala khot ime da kerteng me long ujonga namangata pame ling bai ki ngangan long lem bat me ling ba ki wa kenom telep yame pamayat ling bakading menom ing lemne kathliding kanjom kanom jlia yame ublai simkular hanglu hangnuru bagajing jungi berthai kanlong kabadap dagajing suk haki po boro sim ongru bakalanti kabagi di banyahat kari galanti kaban light na gijing kaban light na kira dam bagi thiu bagi jur penban ublai uang
Bagalong kebenta jong kajing bagi nyat ling ba jong kini kiai badu kular ya kajing dorong kat kajing ukular kajing yada jong badu kular ya kajing pelat jong habakran ling baki ling baki wa ling bakading kajing sya kalong bangi haban ya kat bangadang iman ni bertai hateng ling baki ki baslei lese hadu orang dang ling baki jat pelung kijing ki palo jong kaduriau onten ju yangi kumba prang yangi kumba tang yangi hakading riu belai wang pinyat lengba tamangan don rengkat bat pi kijing selai genom telep ya pi kitelit ding genom jelia ya pi kading genom bamdu ya pi ngi puli arkorin pra Lenong basar khot prash polot khok kumni hak yai ke berolap jar sat yangi hari om sula pen sipa yangi latap bayong yangi hari om haban dakut lat labe ben yangi hari om sim la ino no yangi lapen kelon kram yangi hari om sim lapen jot yangi dak ba keleng hani kamet hala kasngi ya kajing yap Jisu bau trai kenang ben pau ya kajing em Jisu ru hakamet kajongi namar boleh udon rengkat nama kata ngenyat lengba jong kajing jar kena pen sipa yangi teng kumban tap bayong yangi hanrai ublei jupen kut lat jangi kalat jangi kaple teng isong bangila kelon kram tangba klam menjot jangi lingba jong kini kijing ale kalong pen ban ong tin jong blei kumba ngia kit lang ngia sya lang kijing sitom kumba Jisu ula sya nama jongi bagan poi kapor bakomba yau Jisu lapen mipat hagaburom on saplat siliang ngiru nagini kijing ale jong kini kijing im ni peling we terus kalong benengkong khot ri hunyol thok kum ni tia kemenno namarba kadon kanong bobli ulapan khre nam ta jong pi la menta sipor di banyak leng ba sibun ki jing tenju tambo boleh tenju ya pi kenapa boleh untip haduk anu kabasisya kalong kajing nget jongi kini kita tunjuk kilong kum berperang yangi hakading kum berperang ya keser ban kam pernai kum tala perang ya kajing nget jongiru hakading bondang la yat lingba kani kajing perang ke jong boleh ngin mi pat nang ta kibriu kibamat ya kajing pentamai barkiban yo ya kajing penem hakata kasngi kajing wan kajong U Trai tikum ta parabangit habdeng juki habdeng juki wa ki basulai niling ba jong kading ubali utang kajing ban perang ya kajing nget jongi ba kan kampernai ban ya keksiar bon shemingi hagaburom hata kasngi kajing wan kajing U Trai ban kut ini khubor ki parabangit ki kintini hadu joni khot ki ongkum ni namar ngalong U Trai ublay jongme langi pai be kandat sha kitab Habakuk ngilapet mena kabasdang Habakuk ula keli wang balai ku trai syai ku trai medan habdeng jong kijing le kiba kaberthai bu im kalamat barabo balai ula jubab yu Habakuk ladap penban daga jikuslai bagajing syayong namar balai ong ba kisngi kibanwan kinlong ki bahame shushu banya kabalong mentah tamu belai ruang balang ba jong ni ki ngan pendap yang ketemu jonga ha kani keberthai ngapan yat manga ye ki borok kumba ki dei banlong kolong bo belai ura yo Habakuk bon yo ye ki na kajaka kabo belai udon nak ni berthai i tang jing bagajing le sudah tang bahaba lara yu chaka bo belai udon uyo bo belai ulong in control bo belai upenya ye ki boro kat ngum jif mujukan dan kepor bagi jele kin wai no jinjar kin wai no jisitom kin wai no kan don kepor ba kisngi ki babha kin wan kumbo sumpeling uwan hadin jung labba kumba kasta pernah kawan hadin jong kamit kabadum bakamit kabayong kum tau blay uai ke jikremen yo Habakuk
Onda habuk ula sngotu yegini ke ulong namarla unum pu sentiu uding nembur. Lani onom syamso hagiding wan. Kejing minat uding ulep kandu bagi lengkha kena pen mi jing bam. Yakilang berat on penduk na kejing ker. Bagi nam dan masih kisem. Pen ban ngasat kemen ngan le kemen hau blei kejing pendim jonga. Tu blei unyarap yang iru. Unra yang i syaka jika kapu udon. Un pliat di khmat ke jongi. Bangin ibu blei upenya yaki boro. Warhab deng jong kejing long jing ban jong berthai bengi em. Bat bahakapor ke jong ublei un saplat chiliang ya ke berthai na uni hunyang jingpang basyurkhai tu blei un kerhu yang ibi ibi lembang ni khubor na khtin ke im jong kalau jing dwai jing blei un weng no gi sep tieng baro jing a jing bisa baro na gi donut mana jing mut ke jong pi kan bangi ab halaga sngi ya jing pelat ke jong tu blei un ben bet pen biang ya kejadian kam borok jong jing imej pi halaga sngi un pendap ri donut iki yang isem jong pi da jing men ba jing suk jong ublei am da burom jong amen tu nya duai ublei bok pa jong u ba beneng ngengu ya me ku tra ba ich ba bedeng jong ni berthai kum ka long ku tra ba ich benang ai ngi kalat kebalai lut bangin mane bangin shakri ya meh la kalong nak yang kisem ke jongi ngengu ku tra ba ich bangi yo banyate banyaslok si yang kisem ku tra bana bang khlan ya ke jinget ke jongi ya ke jinget dai ke jongi bat me ku tra ba ich ban ngi kham tam bana khtien jong me khot jingi beginom shep tieng ku tra namadan si bon ke jing ku lar khtien jame ku tra me kula bandon kat ban ngi banyak rengkat bat ngi banyak lam yang ikut rabi ban pen sat bor jangi ban bentengen jangi habdeng jungi sngi ba ye ke bangi dai ban yaj lengba ada dua kerpang ku rabi lo rengkat begitu baro ki badan kementa ka ba khra ka ba khmat banyak le persya ini yang jing pang ku rabi kita tor kinas ba ki wei bar ki batroi khanar ko khia ku trai ki bor sarkar bagjin trai jong ki baro ku trabi hij kinem long ki bleno ni kemon ra ku trai king singain ya ka jing suk bar kenya daru ku trabi hij ya ka nong ba ya ka jelai ni ka rui ka jongi na ka jing safriang jong ni khnyang jing pang na mangi pan ni kini baro ha ka teng jing trai bu na bu ni jong Jisu Khrist amen nget pila sngewbha man hangai ru kan long ka jing kerkhu yang i wei pi wei lingba bi pastor la sam preng jing khubor to blei un kerkhu e pi pastor ba hakisngi per ki barang wan man matang point as bengin wai no ni ka jing shakri ka jungi bat kum tang in pen wai ka jing roi ka ba khat lai bat kum na ko jurai ka barem khat riu ka jing ko jurai ka ba thamai khat lai bat ko jurai ka barem khat riu bat hadin jong ni ka jing roi ka pa pastor in supply ingi da ka jikir kupun wai play ba kraw ba pela ha baro par ban de la le dia ki kam jong me ablay kam pela long ka jing ai mami ko blay tang man we hi me ju map ki pop jong i ju map ki pop jong i jing pala jong ni map ablay ni rem ni swai to penem na lor jong mi don bala yang iba pop ban mapachna mami ko blay tang marwe hi me ju map ki pop jongi di ju map ki pop jongi ai ba ka so ka jing ai ki kama bha jing
birthday ba hang boneng rung ma mikub lay tang marwe hi ni chu ma ei ki pop jong ki chu ma ei ki pop jong Kejeng kepada biang U Trai Sngi U Jisu Khrist. Kejeng kepada bamjukur kejeng ubelai bokpa. Lem bagani selok. Kepentingan kepencai bor kejeng mensim bokut. Kini kejeng kerku nolai hawi ubelai. Kini orang kat begitu barok kebaca skor ia keting kejeng ubelai. Hari kejan mit. Kini orang kat bagi bangai kibab kermen yang jepeni mujung U Trai Sngi U Jisu Khrist. Kibatan karui kejongi bat kibatan kalang setlak perthe. Nado menta baca doa ke bam jukut. Amen.